Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Viral ka jingshad jong kibreu Hapoh ka jhad ki balai piknik sha GOA da ka JINGRWAI kong deng kong na PRAH ha ka bakane ka video kala suffering state ki social media khamtam ha WhatsApp ha ka bun ba kibreu ki balai share bat ki bala bu status ya ka video kat kong ka jing sakhi ha ka video kini ki bay shat da ka JINGRWAI PRAH ki de ki Khasi hendre ki shat ha ka por ba ki alej piknik sha GOA tungina page basaki ya ka video PRAH